Kalong gapor ka comment sa isinpat ani gapor ha ngayo on peteng biang i ban sam i tin ka zoble pedeng zongfi ai kublay pi baro ka basngap ina ka kubor ai kublay fi ka kerteng ka Jesus Christ kublay ka khuy fi kat pene ka por jo ka jingsa skor ka zongfi ni ka tin ka zoblay te shob ngan let ka tin ka zoblay ngas pen kan mai fi ka we ka khot bible ka ong kumni u Chris happy ka jingkerben ka buram u Chris happy ka jingkerben ka buram Lada pijit hi ban pai show Jesus Christ badang IT show ka jing im jong fi show Jesus Christ karon ka jingkermen ka ba up ka jing im ka jong fi mau try Jisu long ka jingkermen ha ka jing im ka jong fi yang scam u try not scam u yang ini ya chaprang bai ban shakri u Jesus Christ de ka don mot baro ani go por ngal ngini let no ban nga chi ka tin ka jong blai khubor ka bang kwa ban teng biang na ka jikai ki bang ala de ban hikai ha ka bladam jingkhot ka jong Jesus Christ yang ni Sige kerdan ki bapher. Hagi kintin ki bu ong to but yanga. Hagi di kesngi nga kwa ban hikai ya kawi ka jingkhot ka Jesus Christ katagalong. Ka jingkhot ban perthu but yau Jesus Christ. Ka jingkhot ban perthu but ban longkum u Jesus Christ. Kata di ka jingkhot yanga yapi. Kani ka di kawi ni ka jinglong sunran ka banga pi ngi di ban ban perthu but ya ka jinglong ka jingim ka jung Jesus Christ sabangan let chiri ka tin ka jung blai ko ban ong gumni uei usenran umdei tang uta uba IT ka jingim jung o she ka jikai jung unong yalam henrei usenran udi uta uba perthu bot ro ya ka jingim jung unong yalam habangi ong bangilong ki senran ki jung Jesus Christ om tang bangi ngap tang ya ka jikai ka jung Jesus Christ henrei ka deyangi ro ban perthu bot ya ka jing im jong Jesus Christ ko munong yalam u jong hi teding dige ski ka jing khot yang i ka long yang in perthu bot ban long kum u Jesus Christ tenga pensionong rim in ka jing kren na ka de gospel ka jong yonis kala nong ka ba khat ar ka de khot ka ba ar phun riu ko ong gum ne lada unoru un shakri yanga ai un bot yanga but sha ka banga don mga hangtaru u shakri jonga unlong Sha kabangangan don mga hangta usakri jongaru ulong. Hangni u Jesus Christ u khot ini. Wong sa kabaw don mo hangtang usakri jong uru undon. Kada ka jingkhot komon ban long kumbalong u Jesus Christ ban im kumba im u Jesus Christ ban yai kumba yai u Jesus Christ kumbala tho ha ka sithi baning kong u yones kalanong ka ba ar ka khot ka ban riu kumba u yai mo u kumta ka de yangiru ban yai. Kani ka jingkhot ban im kuma im u Jesus Christ ban yaisha kuma yaisha u Jesus Christ ban long kuma long u Jesus Christ kani ka jingkhot ban perthu bot ya u Jesus Christ namar bun ba kibakwa ban donbor kuma donbor u Jisu don bun kibakwa ban yalap kuma la ban yalap u Jisu don bun kibakwa ban le ki kamba ban penkhia kuma penkhia u Jisu Henry kendiat kibakwa bandon ye ke jinglong ku bandon u Jesus Christ. Te ke jingkhot bandon ye ke jinglong kumbalong u Jesus. Nganoi phi ke jingkhot ku crown, ke jingkhot ku godor. Ke jingkhot ban pensriem ye lagi kumu Jesus Christ. Maru Jesus ong kumne. Kumbangangalong ke jingshai jung ka perthai, om tang manga mapiru phi di ban long ke jingshai jung ka perthai. Kumbangangalong u bakoi Mapiru pi de ben long ki ba khoi ka jinglong jing im namar utau ba khot ye pi long ba khoi to pi long ki ba khoi ha ka jinglong ka jing im kani de ka jing khot ban srim kum u Jesus Christ ha ka jinglong ka jing im te kumno ngin srim ba u Jesus kumno ngin perthu bot u Jesus kumno on yo ia ka dor ka jong Jesus Christ ka jing im jongi lani ka jinglong ba u Jesus Christ ka jing im jongi ka wei ne kalenti ka bangin srim ba u Jesus Christ ka de habangi jit ban pelut por yaladi haka jing dorang kat ka jung ublai habangi jit ban ai ka por ban song ki kijat jung trai ban pelut por yaladi haka jing dorang kat ka jung ublai ngano phingim don kam ban pen i bangi sriem yo Jesus Christ henry kiwi hi kin yo i bangi ngi sriem yo Jesus Christ namar haka jing dorang kat ka jung ublai kin don ka jing long ka jung Jesus Christ ki ban yo jaka ka jing im jongi ai nuksa pi ku Moses pin puli haka kitab Exodus kalong ka life sao ka dokhat ba arp kundai life ho hang tu ria tho sipang Moses hadin ba uplut por yalade ha ka jingdoreng kat ka jonglei hajrong jong ulum bon sngi uplut por yalade ha ka jingdoreng kat ka jonglei
Andaw lawan hiar na ulum. Umtip baka durkmat ka jung ka tingsan. Umyo i ladi baka durkmat ka jung tingsan. Henry layo i ya ka jing tingsan jung ka durkmat jung dagi kun Israel ki ba pet yu hadu ba ki kun Israel ki king ban pet yu Moses namar ba ka tingsan ka durkmat ka jung Moses. Hagapor ka bu Moses udang mi na ka jing dorangkat ka jung ublay. Ngano ipi hagini kisngi tanpun ba ki ba snow ladi ba kumba ki yo iba kadon ka jing sriem ya ka jing long jong ublay ya ka jing em jong ki pitip ni em ya ka jing long ka jong ublay ndai mangi ban yo i dei ki weekend ki ba dei ban yo i ya ka jing sriem ya ka jing long jong ublay ya ka jing em jong i ndai bangi ban yo i la dei bangi don ya ka buram jong ublay dei ki we ki ban yo i yangi ado ka jing kli ka long la yo i ni em ya ka jing long ka jong ublay ya ka jing em jong i ka jing khot yang ya pi ka long ai bo odi i u Chris ha ka jing em jong a jong pi ai bo ni i ka jing long u Chris ha ka jing em jong i la ka daw om tang banginang ban ya lap ya ka tin ka jong ublay om tang banginang ban duai om tang banginang ban hikai ka Bible om tang banginang ban sakri di la di ka por banginang do ban im ka jing im ka bi sriem ba u Jesus Christ ba on yo i u Chris kan ha ka jing im jong i nang ni sa khaman namar ka jing khot yang i ka long ba on yo i ka buram ka jong ublay ka jing im jong i yang in perthu bot ya ka jinglong ka jung Jesus Christ nang ni sa khaman usunran udi utakai uba omtang ba u IT ka jing em jung si ka jikai jung Jesus Christ henry uba kloiro ban perthu bot ya ka jinglong jing em ka jung Jesus Christ to blen kul khu yupi angit skem nang ni sa khaman on yo i ya ka jinglong u Christ sa ka jing em jung i u blen kul khu yupi na me ka kting ka jung na kam ta ka buram ka jung ublay amen